Welcome to Bah Heh Trep channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon so you never miss the next video. Dor ngut merbang sba, kreh bah heh dia tu bah heh charo. Ya, ya, ni kreh tu bah heh ya. Hano ya ubo. Tip sa jing sule. Oh, bah heh. Oi. Ya, bah, merbul ni besi dah. Merbul? Oh. Poi me na tu chile rep. No, os me ja ni merbul ni. Si merbul ka ya la mo rep man besi thaj ba. Ya. Jaga anu cha merbul suma ho. To, to, to. Me di me kis me. To, to, me di lang kis me. Oh, ong nga ke. Ong i. Bo thaj le kire sit ga ni ka. Ba ni ro to. Lait ba chi gilok ni ya. Ni ste thaj ni. Chur yen ba nga. Kil mo in ma. Ni in se. Ole kil se. Chur, chur. Nga sem. Saw saw. Saw saw. Da bu. Chur len kong ba nga. Len last ne. Te, te len kong ba nga. Woi, ar lai. Saw. Tam nga woi ma. Oh. Biang. Ni seng lut nga. Nga le ha. Lunga nga. Nga ne. Ho, lak kali. Oh, tu ba. Lak kali. Bo, nga le in. Bo, bo. Bo, la in ne nga de. Bo, nga dap ne woi. Pau, da merbul ro. So, wei, jok lut kitei. Hoi. Oi. Ani me tu merbul nga marjok me siksim jero. Pau, ai me, ai me dat kin me.